kaba ar. Syiem ka bneng ban ïohi, Alleluia. Ïa kylluid bad ïa khang ha, Alleluia. U la mihpat ha ka burom na u mawjyntet, Alleluia. dang phi ka jingsngewnguh ïa U Blei, uba la ri ba sumar ïa ngi iwei pa iwei, ba la ïalam lynti, uba la ai bor ïa ngi ban poi sha kane ka jaka ha kaba ngi rakhe ïa kane ka Pentekost, ka sngi kha jong ka balang, haba U Mynsiem Bakhuid u wan hiar halor jong ka Maria bad ki apostol. Bad halor jong ngi iwei pa iwei ngi ba lum lang mynta ka sngi. Nga khot bad nga welcome, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por ban wan ïashim bynta ha kane ka Mass, ka jingrakhe ïa kane ka Pentekost, ka sngi jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid. Hiar halor jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Ba U Mynsiem jong U Blei, ka mut U Mynsiem jong U Blei U Kpa, U Mynsiem jong U Blei U Khun, ha ka dur ka dar jong U Mynsiem Bakhuid, un sa wan ban hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Bad ngin sa ïohsngew ïa ki jingpynshai shuh shuh na ka ktien jong U Blei ha ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, kaba ma ngi iwei pa iwei ngi la wan mynta ka sngi ban ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai lyngba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi phai sha U Blei, ngi pynkyntang ïa lade biang sa shisien da ka Trinity Bakhuid suki jai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ban ailad ïa U Mynsiem jong U Blei ban don hapoh jong ngi iwei pa iwei. Kyrpang kyrpang ha kane ka sngi, ngi phai sha U Blei ban pan map ïa ki lait ki let ki tam ki duna jong ngi, da kaba ngi sangeh shiphang ban khmied ïa la ki jong ka mynsiem. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngi nang ïa pan map shuh shuh na U Trai da ka jingrwai ba mlung ba shoh mynsiem ha kane ka por. U la ïohsngew ïa ka jingrwai jong phi kaba mlung kaba shoh mynsiem. Ko Trai, to isynei. Ka jingïeit Kpa jong u ka hiar halor jong phi iwei pa iwei kane ka sngi. Bad un ai ïa phi ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ban da phin nang lah ban khot Abba ko Pa. Da ka jingkmen ha kane ka por, ha kane ka sngi burom Pentekost, to ngin ïa rwai lang baroh, burom ïa U Blei shajrong. Pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei. Hala bari Monsignor ban ïaroh ïa u ha kane ka por. Ngin rah ki kti katba ngi lah ei. Kiba lehraiñ ban rah ym lei lei, phi lah ban pyndait bha ruh ban duwai ha U Blei. Kiba lah rah khyndiat ruh biang, dam rah ruh biang, tang ba thap rit ki khmat. Wat pynshuh ïa kiwei bad wat sngap ïa kiwei ruh. Hynrei duwai da lade kane ka por ban ai ka burom sha u. Da kaba phi bud nadien jong nga ba ngin ïa ong lang. Nga mane ïa me ko Blei ko Kpa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ïaroh ka jingkhraw jong me ko Blei ko Kpa. Nga ïaroh ka jingkhraw jong me ko Blei ko Khun. Nga ïaroh ka jingkhraw jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ba me ïeit palat ïa ngi. Da kaba me pan na U Kpa uba ha bneng. Ban phai ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Ban sah bad ngi. Ban trei ha ngi. Ban ai jingstad ïa ngi. Ban ai jingshemphang ïa ngi. Ban ai buit ai bor ïa ngi. Ban ai jingriewblei ïa ngi. Ban ai jingbha mynsiem ïa ngi. Bad ban ktik ïa ka dohnud jong ngi. Ban ïeit ïa me ko Blei ko Kpa. Ban ïeit ïa me ko Blei ko Khun. Ban ïeit ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ba me phai ïa U Mynsiem Bakhuid ha nga. Ba me phai ïa U Mynsiem Bakhuid ka balang jong me. Khublei shibun ko Kpa. Khublei shibun ko Khun. Ba me ai ha ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Pyndap ïa ngi ha kane ka sngi da ka mynsiem jong ka jinglong khun Blei. Ba ngin lah ban ïaroh ïa me ko Kpa. Ban ïaroh ïa me ko Khun. Da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Uba don na Apostol ki la ïadon lang ha ka kamra neng. Bad dei ha kata ka por ba U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong ki. Nyngkong eh ha ka dur jong ka lyer kaba khlaiñ bha. La pyndap ïa ka ïing shisyndon baroh kawei da kata ka bor jong ka lyer. Ka dur ka dar jong ka lyer ka dei ka bor jong U Blei. Kumba ngim lah ban ïohi ïa ka lyer, hynrei ngi shu ïohsngew ïa ka. Kumjuh ka bor jong U Blei ruh ka ïai don bad ngi man ka por. Ngim lah ban ïohi, hynrei ngi tip ba ka bor jong U Blei ka don ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ki khun ki kti jong ngi. Hadien ba ka lyer kaba jur ka la pyndap ïa kata ka ïing, na kata ka lyer la mih ki thylliej ding kiba rit, kiba la hiar ha man ka khlieh jong iwei na ki synran jong U Jisu baroh kiba don ha kata ka ïing, include ïa ka Maria Theisotti. Kim ïohi ïa i ding iba don ha lade, hynrei ki ïohi ïa i thylliej ding ha ka khlieh jong man iwei pa iwei kiba dei na ki paralok jong ki. U Blei u long ka dur ka dar jong ka ding kaba rhem. U Blei u pyni ïa lade ka dur jong ine i thylliej ding, iban ai jingsyaid, iban ai jingrhem, i ban ai jingshai, i ban ai jingkhluit, bad i ban ktik ïa ngi ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ha kane ka por shah ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan hiar halor jong phi ha ka dur jong ka lyer. Katba kita ki sim ki nang rwai, katba phi nang khapbrep ïa ki khmat jong phi kane ka por, sngew ïa ka lyer kaba doh ïa ki ngap jong phi. Sngew ïa ka lyer kaba pynkhih ïa ki shñiuh jong phi. Sngew ïa ka lyer kaba par tyrsiang ha phi ha kane ka por katba phi dang shong ha kane ka jaka. Wat lada kam dei ka lyer bah kumba ka la jia ha ka kamra ngeit, hynrei phi ïohsngew ïa ka bor jong ka lyer ha kane ka por, ka pynkhih ïa phi. Ai nguh ïa U Blei jar jar ha kane ka por. Khublei shibun Trai ïa kane ka lyer kaba me ai ha nga. Nga tip ba me don namar ba nga ring mynsiem. Nga tip ba me don ba me dang ai jingim ïa nga. Lada kane ka lyer kan kylla noh ka erbih mynta hi ngan kylla ïap noh hangne kum ki corpse bad ki met ïap. Hynrei nga tip ba kane ka lyer kaba me ai, kane kaba khuid, kaba mih na kine ki dieng seh bilat, kaba mih na kine ki syntiew ki skuid kiba don sawdong kane ka ïing mane, kaba mih na kine ki dieng cherry blossom kiba sngewtynnat ba nga lah ban ring mynsiem. Khublei shibun Trai. Shah ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban refresh ïa phi, ban relax ïa phi, ban ai jingim thymmai ïa phi, ban vibrate ïa ka jingim jong phi ha kane ka por. Wat lada kane ka por phim lah ban ïohi ïa i thylliej ding ha iwei pa iwei, hynrei to tip ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka hiar ha ngi, ka hiar ha phi, ka hiar ha kane ka lympung hapdeng jong ngi. Ka jingwan jong phi hangne mynta ka sngi ka dei ka jingpyndap da ka bor jong U Mynsiem Blei ïa ka dohnud jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ban ong khun, ka sngi Pentekost, ka sngi kha jong ka balang, wat shong ha ïing, leit ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Ai nguh ïa U Blei ha kane ka por na ka bynta ka jingkyrkhu bad ka jingaiei kaba u pynsleh bad pyndap ïa phi ha kane ka khyllipmat. Katba phi dang khapbrep ïa la ki jong ki khmat, aiti lade sha U Trai. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem jong U Blei. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem jong U Jisu, pynsleh ïa nga da ka bor jong me. Pyndap ïa nga, syrpud syrpai ïa nga, pynrem ïa nga da ka ding jong ka jingïeit jong me ha kane ka por. Baroh ha kane ka por duwai da lade jar jar la ka jong ka mynsiem. Ko Blei, da ka jingmaïa jong kane ka sngi burom Pentekost, me pynkhuid ïa ka balang salonsar jong me ha man ka ri bad ka jaitbynriew. To thsei ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ha satlak ka pyrthei. Bad da ka jingai ei jingblei kaba la treikam, men ba la pynbna nyngkong eh ïa ka gospel, mynta sa shisien to pyndap ïa ki dohnud jong ki riewngeit jong me ha kane ka lympung. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom jong ka Pentekost ka la poi. Baroh ki la ïalum lang khrui shi jaka. Kynsan kynsan la wan ka jingsawa na bneng, kaba kum ka jingweh jong ka erba ersan. Bad ka la pyndap ïa ka ïing baroh kawei ha kaba ki ïashong. Nangta la paw ha ki ki thylliej kiba kum ki jong ka ding, kiba la pait pynat, bad kiba la hiar halor uwei pa uwei na ki. Ba la pyndap ïa ki baroh da U Mynsiem Bakhuid, bad ki la sdang ban kren ha ki ktien bapher bapher, kumba U Mynsiem u la ai ha ki ban kren. Te la don ki Jiw kiba shong ha Jerusalem, ki briew kiba riewblei na man la ka jaitbynriew hapoh ka bneng. Haba ki la ïohsngew ïa kane ka jingsawa, u paidbah byllien u la wan ïalum, bad ki la kulmar jingmut. Namar man la u briew hapdeng jong ki u la ïohsngew ba ki la kren ha ka ktien ka thylliej jong u hi. Ba ki la kyndit bad sngewphylla, ki la ïa ong, hato baroh kine kiba kren kim dei ki nong Galilea? Te kumno kein ngi ngi ïohsngew uwei pa uwei na ngi ha la ka jong ka jong ka ktien trai? Ki Parthia bad ki Mid bad ki Elam, bad kiba shong ha Mesopotamia, ha Judea bad Kapadosia, ha Pontus bad Asia, ha Phrygia bad Pamphylia, ha Egypt bad na ki thaiñ ka Libya, kiba hap hapoh ka Kirene, bad kiba wan na Rom, bad Jiw bad kiba la kylla sha ka niam Jiw, ki nong Krit bad ki nong Arabia. Ngi ïohsngew ba ki ïathuh ha ki ktien trai jong ngi ïa ki kam phylla jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Sha ki Khristan ha Rom. Ko para, kito ba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei ma phi, phim long ha ka doh, phi long ha U Mynsiem. Lada U Mynsiem U Blei u shong shisha ha phi, jar bym don ïa U Mynsiem jong U Khrist, um dei jong u. Hynrei lada U Khrist u don ha phi, wat la ki met jong phi ki la ïap na ka daw jong ka pop, ki mynsiem jong phi kin im na ka daw jong ka hok. Lada U Mynsiem jong uta u la pynmihpat ïa U Jisu Khrist na ka jingïap, u shong u sah ha phi. Uta ba pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap, un pynim ïa ki met ba ïap jong phi ruh da U Mynsiem jong u, uba shong, uba sah ha phi. Te kumta, ko para, ngi long ki nongkitkam, ym ha ka doh, ban im katkum ka doh. Namar lada phi im katkum ka doh, phin ïap. Hynrei lada phi pynïap da U Mynsiem ïa ki kam jong ka doh, phin im. Namar baroh kiba shah ïalam ha U Mynsiem jong U Blei, ki long ki khun jong U Blei. Namar phim shym la pdiang ïa ka mynsiem jong ka jinglong mraw ban hap biang ha ka jingtieng, hynrei phi la pdiang ïa u mynsiem jong ka jinglong khun. Haba phi pyrta, Abba, ko Pa, dei u Mynsiem hi uba sakhi ïa ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun jong U Blei. Ba lada ngi long ki khun, ngi long ruh ki nongïoh pateng, ki nongïoh pateng jong U Blei bad ki para nongïoh pateng bad U Khrist. Lada ngi shah shitom lang bad u, khnang ba ma ngi ruh ngin pyndon burom lang bad u. Ka ktien jong U Trai. Shuwa ban ïoh. Ale ko Mynsiem Bakhuid, to pyndap ïa ki mynsiem ki lu ngeit jong me bad pynrhem ha ki ka ding jingïeit jong me. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na Gospel Bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom na ka Trai. Ha Ha kata ka por U Jisu u la ong ha la ki synran, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Ngan pan na U Kpa bad un ai ha phi uwei pat u Nongpyntngen, u ban ïaisah bad phi junom. Lada uno uno u ïeit ïa nga, un sumar ïa ki ktien jong nga, bad U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan sha uta, bad ngin shong neh bad u. Uta u bym ïeit ïa nga un ym sumar ïa ki ktien jong nga. Bad ka ktien kaba phi ïohsngew kam long ka jong nga, hynrei ka jong U Kpa uba la phah ïa nga. Ïa kine kiei kiei nga la ïathuh ha phi katba nga dang don bad phi. Hynrei u Nongpyntngen, U Mynsiem Bakhuid, ïa uba U Kpa un sa phah ha ka kyrteng jong nga, un sa hikai ïa phi na dong sha dong, bad un sa pynkynmaw ha phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Ka Gospel jong U Trai. Na ka dohnud jong iwei pa iwei ha kane ka sngi khlem artatien, ka long namar ba ngi ïoh kat kane ka lad ban wan ban rakhe pyndon burom ïa ka jingai ba kordor tam jong U Blei, khamtam jong U Immanuel, U Jisu Khrist, uba la wan sha kane ka pyrthei ban ai ha ngi ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka lynnong kaba 37 jong ka kitab jong u prophet Esekiel, ka bor jong U Blei ka la kren ha une u prophet Esekiel bad da kaba rah ïa u sha kawei ka pynthah kaba heh. Bad ha kane ka pynthah kaba heh la ïohi tang ki shyieng tyrkhong suda, ki shyieng kiba la jan pyut kito, kiba tyrkhong kraw kraw kito, bad iwei i shyieng ruh im don doh shuh hangta. U Blei u la kylli ïa u prophet da kaba kylli ïa u Esekiel, Esekiel, hato kine ki shyieng ki dang lah ban im? U Esekiel u ong, Trai, ka la don ka jingeh kaba khraw, tang bad lehse ma me te me lah hi ban leh ei ei. Bad kumta U Blei u la ong ha u Esekiel, mynta phin sa ïohi ïa ka bor jong nga. Bad ka lyer ka la wan bad ka la pyrsad ïa kita ki shyieng. Bad kita ki shyieng ki la tyrkhong kraw kraw ha kata ka pynthah, ki la ïa pah shrip shrip shrap shrap, ki la pah thik thak thuk thak, bad kumta la mih pynban da uwei u paidbah uba don ha kata ka pynthah. Bad ki la dap da ka doh, ki la dap da ka jaiñ, bad ki la long ki briew kiba la ïeng ha kata ka pynthah. Nangta U Blei u la kren biang ha u prophet Esekiel, u ong, phi ïohi, kine ki dei ki briew, kine ki dei ki shipai Israel. Hynrei ki dei kiba khlem don mynsiem, ki don tang ka doh. Ngan sa ai ha ki ïa u Mynsiem jong nga. Bad U Blei u la pyrsad ha ki ïa u Mynsiem. Bad mar ïa pyrsad da ka Mynsiem Blei ha kita ki briew kiba dang shu mih na kita ki shyieng ba la ïap, kita ki briew ki la dap da ka bor jong u Mynsiem. Kine ki briew ki la dap da ka jingshitrhem. Kine ki briew, kum ong ka ktien phareng, ki la long so invigorated. Ki la dap da ka bor jong u Mynsiem, bad phim lah ban mutdur ba kita ki shyieng ba ïap kin kylla briew, kita ki shyieng ba ïap kin kylla long kita ki briew kiba ïaroh pyndon burom ïa U Blei. Ko hynmen ko para ba ïeit, kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka Pentekost, ka dei ka sngi kaba U Blei u kwah ban pyndap ïa ngi ruh da u Mynsiem Bakhuid jong u. Ma ngi lehse ngim dei ki shyieng kiba ïap, Ngi long kum kita ki briew kiba la don ha ka second stage, kiba don ka met bad kiba phong jaiñ, kiba U Blei u la kylli ha u Esekiel, hato kine ki dang lah ban leh ei ei? U Esekiel u ong, hooid Trai, da ka bor jong me ki lah ban leh ei ei. Ha kane ka por lada u Esekiel u ïeng hangne, un peit ïa phi ruh bad un sa ong ïa U Blei, Trai, tang ma me kiba lah ban pynkylla ïa une u Phadar Leo. Tang ma me uba lah ban pynkylla ïa ine i Phadar Lamphrang, ïa kine ki sister, ki katekis, ki rangbah balang. Tang ma me uba lah ban pynkylla ïa kine baroh kynthei shynrang, samla khynnah kiba don ha kane ka lympung sawdong ka ïing mane mynta ka sngi. Me lah Trai, me lah. Bad shisha nga ong ïa phi, ma ngi iwei pa iwei ngim ïapher na kito ki briew kiba la mih na kito ki shyieng, kiba la don ïa la ka jong ka doh, bad kiba phong ruh ïa ki jaiñ kiba itynnad, hynrei ngim pat dap da ka bor jong U Mynsiem. Ka bor jong U Mynsiem ka dang duna na ngi. Don na ngi kiba don tang khyndiat, tang shi ter sim ïong. Don na ngi kiba don tang ka diñiuh khlieh iba rit. Don na pdeng jong ngi kiba dang long tang kum i tngiat ha ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Para Khristan, da ka bor jong U Blei, ma ngi iwei pa iwei ngin sa ïoh ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngin sa long da shisha kita ki briew kiba thymmai ha kane ka sngi lashai bad la shi sngi, bad ki sngi kiban dang wan, ngin nang dap da ka bor ka jong U Blei. Man ka por kaba ngi ailad ïa ka bor jong U Mynsiem Blei ban hiar ha ngi, ka jingim jong ngi ka kylla. Man ka por ba ngi shah ba U Mynsiem jong U Blei un kren ha ngi lyngba ka Jingthaw Bakhuid, lyngba ka ktien, lyngba ka jingkren, lyngba ka jingïalap, lyngba ki nuksa kiba rit jongno jongno, la ki kmie ki kpa, ki nonghikai ne ha ka balang, ngin dap da U Mynsiem Bakhuid da shisha. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Pentekost ka mut penta. Na ka bynta kine ki Israel, Pentekost ka mut ka sngi burom jong ka jingai jong U Blei ïa ki 10 hukum, ïa kata ka 10 hukum ha u Moses. Bad ki ju rakhe ïa kane hadien 50 sngi jong ka departure napoh ka ri Egypt. Lane 50 sngi lyngba ka jingpyllait noh jong u Moses ïa ki ban long ki mraw, ba kin ïoh ban leit noh sha ka ri jong ka jingkular jong U Blei. Bad ïa kane ki ju khot ka Passover. Passover. Bad kane ka ju long hadien 50 sngi. U Jisu uba dei u Jiw ïa lade, u la tip ïa kane ka kitab Exodus, ka kitab barim jong ka jingthoh jong ka Torah. Bad u la tip bha ïa ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 20, ba kumno ki Jiw ki ju rakhe kane ka Passover, ka departure na ka ri Egypt ban leit sha ka ri jong ka jingkular, ba U Blei u pynlait luid ïa ki. U Jisu u buh ïa kajuh hi ka sngi, ba hadien jong ka jingkiew jong u sha bneng, hadien ka jingmihpat jong u, sorry, kam dei ka jingkiew jong u sha bneng, hadien ka jingmihpat jong u na kiba ïap, bad hadien 10 sngi jong ka jingkiew jong u sha bneng, u Jisu u phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ki synran ki jong u. Bad ka la long 50 sngi thik. 50 sngi. Naduh ba u mihpat haduh ba un da kiew sha bneng, haduh ba un da phah ïa U Mynsiem Bakhuid kum mynta ka sngi, ka long 50 sngi. Pentekost. Sa shisien biang u Jisu u phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ki synran ki jong u ha kata ka kamra neng. Hapoh ka kamra neng don 120 ngut ki synran kiba don ha kata ka kamra neng. 120 disciples kiba don ha kata ka kamra neng, kiba ïa ap ïa U Mynsiem Bakhuid. Ym dei tang ki 11 ngut bad ka Maria Theisotti, em. Hynrei don 120 ngut kiba ïa ap ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka kamra neng. Na ka bynta jong ki Jiw, ka nambar 120 ngut ka dei ka official liturgical gathering na ka bynta jong ki Jiw. Ka mut haba don ka jingmane Blei, lada don 120 ngut ha kano kano ka jingmane Blei, kata ka mut ka la long ka jingmane Blei kaba long solemn, lane ka jingmane Blei kaba khraw. Hooid, lah ban don ar ngut lai ngut ruh, hynrei pat kim pat kheiñ ba ka long kaba khraw. Lada ka la long 120 ngut shaneng, ka la long kata ka liturgical number jong ki, ka la long kaba khraw. Bad imat dei kane kaba U Jisu da ka jingstad jong u kum u Khun jong U Blei, ka la jia ba hapoh kamra neng don 120 ngut kita ki disciples lane ki nongbud ïa U Jisu, kynthei bad shynrang. Ki leh aïu ha ka kamra neng? Ki ïa duwai, ki ïa rwai, ki ïa rah pyndonburom ïa U Blei, kumba leh ma ngi mynta ka sngi. Ïa kane ka sngi Pentekost, ki Jiw ki ju khot ban long ruh ïa ka ka sngi jong u soh nyngkong. Na ka bynta jong ki Jiw, phin sa shem ha ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 26, ki Jiw ïa kane ka sngi Pentekost ki pynlong ruh ka sngi soh nyngkong. Kumba ma ngi ruh ngin sa don ïa ki Mass soh nyngkong ha ki balang shnong jong ngi. Bad na ka bynta jong ki Jiw, kane ka ju long naduh ka taïew ba nyngkong jong u bnai June ter ter, haba ki soh jong ka aïom ki la sdang ban mih. Bad kumta ruh kane ka dei ka por jong ki jingkmen ba ki la laitluid na ki jinglong mraw, ki la khet ïa ki soh kiba nyngkong jong ka ri Eden, jong kata ka ri ba tuid da ka dud bad ka ngap, bad ki leit tyrwa sha U Blei. Kaei kaba U Jisu u mut dur, u ring dur sha lade da kane ka Pentekost jong ki Jiw? Ka long ba U Jisu u kwah ban pynlong ïa ka balang jong u soh nyngkong na ka bynta U Blei. Na ka bynta ka balang jong u, kaba mut ka jingtyrwa jong U Blei jong ngi kum ki briew sha U Blei ïa ka balang kaba long u soh nyngkong. Bad ngi ju ong ruh ba ka sngi Pentekost ka dei ka sngi kha jong ka balang Katholik. Namar kane ka sngi 3000 ngut ki ïoh baptisma ha ka shi sngi, bad ka dei ka sngi kaba ngi khot ka sngi kha jong ka balang. U Mynsiem Bakhuid u wan hiar ha kito kiba duwai. U Mynsiem Bakhuid u wan hiar ha kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong u. U Mynsiem Bakhuid u wan hiar ha kito ki briew kiba long jai jai, docile. Ma ngi mynta ka sngi, khlem artatien ngi dei ban ïoh pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi la pynkhreh naduh mynsiem lyngba ka praise and worship, ka jingïaroh ïa U Blei, bad khlem artatien U Mynsiem jong U Blei un pyndap ïa ngi kumba u pyndap ïa ki synran ki jong u. Ki synran jong U Jisu ki long ki briew kiba tieng pud, kiba khaw pud, ki la phet noh wat napoh ka jaka kaba ki don, ki la leit tong dohkha noh. U Petrus u ong, nga te ngan leit tong dohkha noh. Mano ba tip ïa une U Trai? Ki la pynïap ïa u, mynta u la jah sa ka met jong u, ngim tip shuh shaei. They are so frightened. Ki long kiba tieng bieit haduh katta katta, khaw pud haduh katta katta. Hynrei da ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid pat, ki long fearless, fearless preachers. Ki long ki nongïarap, ki bym tieng shuh ïano ïano ruh. Ym don lad, ym don syiem, ym don pat sha khmat jong ki, ym don shipai, ym don kynjri ba lah ban pynsangeh ïa ki na ka jingïarap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka sngi jong ka Pentekost, U Mynsiem Bakhuid u la wan ban hiar ha ki apostol ha ki artylli ki dur. Ka dur kaba nyngkong ha ka kamra neng ka dei ka lyer. Ka lyer kaba beh. Shisien beh. Ka lyer kaba heh, kaba la pynsawa ïa baroh kiba don hangta ban ïohsngew ba kata ka lyer ka pyndap ïa ka ïing baroh kawei. Hateng hateng phi ju ïohsngew kum ïa kane. Te u slap ruh la wan. Te u dang wan jrop jrop, u lah ban wan shisyndon ruh jun. Shibit ban pynslap pynsheh lut ïa phi baroh khoit. Hynrei shim ba ka dei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Hynrei nga kren hangne ïa ka lyer shuwa. Ka lyer ka la wan ban pyndap ïa kata ka ïing. Bad mar ïa dap kata ka ïing da ka lyer, kita kiba don hangta ki sngew ha la jia ïa ka jingktah jong ka bor Blei ïa ki. Jingkhih jong ka bor Blei ka bym sngew lah ban mutdur shuh. Katba ki dang sngew ïa kata ka jingkhih jong ka bor Blei ha ki, ha kata ka por ki peit, wah, kumno kumta, ine i la ïoh ïa ka ding ha ka khlieh jong i. Peit sa shawei, ade tai ruh la ïoh ka ding, are ine ruh la ïoh ka ding hapoh ka khlieh jong ki, kum ine i ding, pynlong ding bret. Bad la sngew phylla da shisha. Lada mynta ka sngi ruh, lada ngan ïohi nangne naduh nangne sharuh shatei, sharuh shatei ki pynlong ding ha ki khlieh jong phi, nga lei lei ïoh nga kyllon syndon khru. Ma phi ruh nangto, lada phi ïohi ba don ding ha khlieh jong nga, khlieh Phadar, lehse phi ruh phin kyllon. Ani la jah aïu, kumno khlem ing te ka shñiuh jong Phadar Lamphrang ba u dang don shñiuh. Nga te bym don shñiuh la slen biang hi. Lehse ym ing shuh hi re to. Tang ba ka dei kaei kaba phylla haduh katta katta. Ko hynmen ko para baieit, nga ong ïa phi, ka bor jong U Blei ha ka kitab u Esekiel nga dep ong ïa phi, ka lyer. Ka lyer kaba beh ka la pynim ïa kito ki shyieng kiba don ha kato ka bynta. Ka dur ka dar jong ka lyer ka dei ka dur ka dar jong ka bor bad ka jingim. U Job ruh, haba ma u la shitom bad haba u la kren bad U Blei, U Blei u la wan ban kren ha u ruh ha ka dur jong ka lyer, ka er langthari. Bad ka dur jong ka lyer barabor ka ju pyndap ïa ki briew kiba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Dei na kane ka daw, lehse ba U Blei u la phah ruh ïa ka lyer ha ka sngi Pentekost. Jisu u la phah ïa ka lyer ha ki apostol ban pyndap ha kata ka kamra neng. U Charles Spurgeon u ong ïa kine ki kyntien, ka lyer ka ai ïa ngi ka bor ba ngin ring mynsiem. Ka lyer ka ai ïa ngi ka jingim. Bad ka lyer ka pyndap ïa ngi da kiei kiei kiba bha. Te ka lyer jong U Blei ruh ka pyndap ïa ngi da kiei kiei kiba bha. Kaba ar, ka dur ka dar jong ka ding. Lada phi pule ka Jingthoh Bakhuid, phin sa shem kumno u Moses u ïakynduh ïa U Blei ha u dieng kynthong ba meh ding. Dei na kane ka daw ba U Blei ruh, lehse U Jisu u kwah ban pyni ka dur jong U Mynsiem Bakhuid ha ka dur jong ka ding. Ha ka por jong ki Israel, haba ki la ïaid ïa ka jingïaid lynti ha ri kynjah kaba 40 snem, U Blei u la don bad ki ha ka dur jong u paia lyoh ha ka por mynsngi, bad u la don ha ka dur jong u paia ding ha ka por janmiet. Lehse dei na kane ka daw ruh ba ka sngi Pentekost U Blei u la pyni ïa u thylliej ding ha iwei pa iwei na kito ki nong bud jong u kiba don ha ka kamra neng. Haba ngi pule kitab jong Elijah, kumno Elijah u la thaw ïa ka duwan bad u la ot lyngkhot lyngkhai ïa kito ki mrad kiba u kwah ban tyrwa sha U Blei. Bad U Blei u la pdiang ïa kita ki jingkñia jong u da kaba phah ïa u khiew ding ba un wan ban kjit lut bad ban tan lut ïa kita ki jingkñia baroh kiba don ha uta u maw. Lehse dei na kane ka daw ruh ba u kwah ba ka Pentekost kan long ruh ka dur ka dar jong ka ding. Ka dur ka dar jong ka ding ka dei ban ai ïa ngi ïa ka jingrhem. Ka dei ban ai ïa ngi ka jingsyaid. Ka dei ban ai ïa ngi ka jingshai. Ai ba kane ka Pentekost na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kan long da shisha ka Pentekost kaba pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Nga pynkut noh da iwei jingïathuhkhana iba rit shaphang jong uwei u kpa uba dei u nongkhrong. Une u nongkhrong u don iwei i khun, khun shynrang iba rit. Bad u ju ïalam ïa ine i khun ban ïaleit khrong lang na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Bad shuwa ba un ïap, u la ïap da ka jingsngewsih. Khun, phi dei u khun jong u nongkhrong. Ngam don ei ei ban ai ïa phi. Ngan ai ïa phi khun tang ine i pla, ine i pla jaiñ, bad ngan ai ïa phi tang ine i bol iba ma nga nga ju rah ban khrong barabor. Ngan ai noh ha phi khun kum ka property ne ka jingai pateng. Kumba ngi ngi ai pateng ki khun da ki blang ki masi, ki lum ki wah, ki ïing ki kali, ki ksiar ki ksah. Une u kpa pat bapli nongkhrong u ong, khun, ngan ai phi tang kine ki artylli. Kine ki artylli ruh nga la ïoh na ka jaka bret ñiut jong kawei ka briew kaba la ïap. Ki la bret lut ïa ki tiar ki tar na ka ïing jong ka kat ki bym itynnad. Ki la leit bret, ki briew ki la ïatam. Nga ruh nga la leit lang bad nga la dam, nga ïoh kine artylli khun. Artylli. Bad kine kiba long so precious ngan ai noh ïa phi kum ka jingïoh pateng. Kpa u la ïap, la dep ïa une u khun, bad nangta pat une u khun da kata ka pla u kieng barabor ban leit khrong. Da la ïap u kpa, ym don shuh ban khrong, hap khrong da lade, u rah ïa kata ka bol kaba ja ing, kaba ja boh, kaba ïong, kaba la isynei ban peit ïa kata ruh. Mynsngi u khrong, katba u ïoh u buh kata ka bol, u bam biang na kata ka bol hi. Ju sait ruh. Jinglong nongkhar khrong te phi la tip hi. Ha kawei ka sngi, uwei u briew uba kham riewspah u isynei ïa u, bad u la ai kham bun ka pisa. Ki pisa nar, artylli laitylli, shim khynnah u ong. Pynhap ha kata ka bol jong u. Ha ka jaka ban riew khriang, kim riew re khriang, ki riew pynban khriang, khriang. Kat ka sur ka long jylliew ha. Ka long jylliew. Kam long re kum ki steel lane kum ki brass, em. Ka long jylliew. Khriang. Uta u rangbah u ong, khynnah, pyni ïa nga tu ka bol jong phi. U ai ïa uta u rangbah. U peit. U shim da ka tari kaba u don. U khrud khyndiat. Wow. Khrud, khrud ïa ita jakhlia. U ong, khun, kane ka dei ka pliang ksiar kane. Kane kam dei ka bol jakhlia. Balei phi dang khrong? Nga sngew lyngngoh ba i pa jong phi khrong haban da ïap. Mynta i ai phi kane kajuh ka bol ksiar, bad phi ruh phi khrong beit man ka sngi. Khie leit shut ïa kane ka bol ksiar, khie leit sait ïa ka, bad leit die ha ki bania. Kane ka dei ka ksiar tylli. Kam dei ka nar, ka dei ka ksiar. Khie leit die ïa ka, bad nym khrong shuh, bad im kum u khun ba riewspah. Uta u riew u la ïathuh ïa uta u khynnah, ba u dei uba riewspah ba u don ïa kata ka bor ksiar. Para Khristan ba ïeit, nga pynkut noh hangne ïa ka jingïathuhkhana jong nga ban ong ïa phi, to tip skhem ba ma phi baroh phi dei kiba riewspah. Ma phi baroh phi dei ki khun binong bishah, phi dei ki khun bakhraw batri, phi dei ki khun lyngdoh khun skhem. Phi la ïoh baptisma, phi long ki khun jong U Blei. Phi dei shipara bad U Jisu, phi dei ki khun jong U Blei. Bad U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid ki wan ha ka jingim jong phi. Ki wan ha ka jingim jong phi. Ki don bad phi. Bad phi long kiba khraw nalor kiba khraw. Phi dei da shisha ki khun patsha, ki khun syiem. Wat tharai ba phi dei ki khun khrong khar khrong. Wat tharai ba phi dei ki khun baduk. Wat tharai ba phi dei ki rangli ki juki, em. Phi dei ki khun Blei. Ym dei tang ki khun syiem ruh. Phi dei ki khun Blei. Naba phi don ïa ka bor jong U Blei U Kpa. Phi don ïa ka bor jong U Blei U Khun. Phi don ïa ka bor jong U Blei U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Pyndonkam ïa kane ka bor kaba phi ïoh na U Blei. Pyndonkam ïa kane ka bor haba phi duwai, haba phi rwai. Pyndonkam ïa kane ka bor haba phi ai. Pyndonkam ïa kane ka bor haba phi ïalap. Pyndonkam ïa ka sap kaba U Blei u ai ïa phi, da kaba ma phi phi sngew ïa la ngi ba nga dei u khun Blei. U khun Blei um ju leh tang ban dep rukom. U khun Blei, ka khun Blei, haba ki leh ïa kano kano ka kam, ki leh naduh ka dohnud, ki leh naduh ka mynsiem, ki dap da ka bor Mynsiem Bakhuid. Ym dei leh shu sawa kum ka noisy gong ba ong u Paulus Bakhuid. Bym shu sawa kshaw kshaw kum ka shakuriaw, kaba khlem don ei ei hapoh, kaba thylli kdong kdong. Em, ngi dei ban long ki khun Blei kum kato ka bor jong uto u khynnah. Ym kdong kdong, hynrei kdung kdung. Ban dap da ka ksiar tylli, ban sawa da ka bor Blei ha ngi. Ym ban shu put turoi ïa kaei kaba ngi leh khyndiat, ngi put turoi ban pynsawa jam. Ym don jingmyntoi. Kynmaw ba phi dei ki khun Blei. Bad ka jinglong khun Blei jong phi ka dei ban paw ha ka jingim ka jong phi. Katba phim pat shem ïa lade ba phi long ki khun Blei, phin ïai sawa jam barabor. Phi leh khyndiat phin sawa jam sha ruh sha lyndet te kilo. Hynrei ynda phi la long khun Blei, phin trei naduh nangne shaba kut ki lum, ym ju don ba sngew ïa phi. Ki ju ong, deep water has no sound. Ka um kaba jylliew kam ju sawa. Ka um kaba jylliew kam ju sawa. Tang ka um kaba shu tuid kshar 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 kum ka shyngiar, lane kaba shu tuid da ki maw, phin ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka. Ki um kiba ngam jylliew kim ju sawa. Ka pung kaba jylliew. Leit te pung phadar lai tylli hangtai, da phi ïohsngew jingsawa. Ngam hangtai da phi nud. Kato kaba nyngkong lei lei mar ïa ngam. Chriang shapoh phim tip katno ñiamra shapoh phin leit. To kaba nyngkong jylliew bha. Wat phadar um nur la ïathuh ïa nga. Phadar ïong nga la ïeng shisien, mut phut to ki phlang shu khih kur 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 ïong. Ni ka ba maw ha ka ngam shapoh. Ka dei ka khot kaei kato ka jersey. Jersey mo phi ong, phi ong kumno shane? Ka bir, ka bir phi ong. Shane phi ong ka bir, ka lew long. Kaba maw bha. Hynrei kam sawa ei ei ruh. Naduh mynne ka sngi, ngi ki khun jong ka Balang Katholik hangne hapoh Wahlang, ngi dei ban ngam jylliew ha ka jingaiei jong ka bor jong U Blei, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad baroh kiba don hangne ruh nga la ïohi ïa phi, Kiba wan na ki parish bapher bapher, na Shillong, na Mawkyrwat, na kylleng ki jaka ki don hangne. Ai ba ma ngi ruh da kawei ka mynsiem ban rakhe ïa kane ka sngi burom Pentekost, ngin dap da ka bor jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ngin ïa ïeng baroh ba To peit ïa kane ka jingïalang jong ki khun jong me da ka jingngeit ha kane ka por. Bad ngi la jied ïa kine ki khun binong khun bishon ba kin wan hajan ka duwan ban pynsngew pynsngap ïa ka jingdonkam jong kane ka balang kaba ïalum lang ha khmat kane ka duwan jong me kane ka sngi. To sngew to sngap lyngba ka jingpynsngew jong ki, lyngba ka jingkyrpad jong ki na ka bynta jong iwei pa iwei. Ngi duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid ba khatsaw, ki Cardinal, ki Bishop, ki lyngdoh kynthei bad shynrang, bad kiba trei ïa ka bri sawaiñ ka jong me Blei Trai Kynrad, bad kiba trei ïa ki jylla bapher bapher, ba trei ha Mynsiem Bakhuid. Ai ba Mynsiem Bakhuid ban ai kata ka jingsuk, ka jingkhlaiñ, ka jingkoit ka jingkhiah, kin nang lah ban shakri ïa u paid ha ka slak ka pyrthei baroh kawei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei bad ha ka ri ka jong ngi. To U Blei Trai Kynrad un theh kyrhai ka jingsuk ha ka ri ka jong ngi bad ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ha ki dohnud ka jong ngi iwei pa iwei un ai kata ka jingsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ki khun samla jong ngi, kynthei bad shynrang, kiba don ha ki ïing riewniam bapher bapher, ba U Blei Trai Kynrad un phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ki, ba kin don kata ka mynsiem ka jingkohnguh, ka jingïaishah bad ka mynsiem ka jingstad na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ba kin ïoh kheit ïa u soh ka jingjop. Bad kumjuh ruh ba kin don ka met kaba koit kaba khiah ha ka jingpynkhreh jong ki ban long kum ki riewniam bad ki lyngdoh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu ba ïeit, Jisu ba thiang tam. Nga pan ha khmat ka jong me, duwai ïa me. Namar kata ka jingïatylli ha ka balang satlak ka pyrthei, bad ki Khristan Katholik jong ngi salonsar. Na ka bynta ka jingïatylli ha ki ïing ki sem, ka jingïatylli ha ki shnong ki thaw. Khamtam eh namar ka jingïatylli ha baroh ki liang. Jisu, ngi aiti ïa me da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me, pyndap ïa ngi, khnang ngin ïoh ïa ka jingïeit jingkylli baroh kawei. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu. Na ka bynta kito kiba pang kiba shitom, ngi duwai ha U Blei Trai Kynrad na ka bynta kito kiba pang kiba shitom, kiba don hangne ha ki ïing ki sem bad ki jaka sumar bapher bapher. Blei Trai Kynrad, to ktah ïa ki kiba syaid, kiba lyngba jong me, ba kin ïoh noh kham kloi ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha la ïaman. Khamtam ruh ngi duwai na ka bynta kito kiba pang ha ka mynsiem, ba da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, to ktah ïa ki, bad to ai ïa ki ba kin don kata ka jingkmen ka jingsuk lyngba U Mynsiem Bakhuid. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kane ka parish jong ngi. Kynrad ba ïeit, ai bor ai sor ïa ki nongtrei jong kane ka parish, naduh ki para mynsiem haduh ki rangbah balang, haduh ki katekis, ki sister, baroh kiba trei hapoh kane ka parish jong ngi. Kynrad ba ïeit, ai bor ai sor ïa ki, ai ki ta jingkoit jingkhiah, ai ki ta jingshait jingkhaiñ. Bad khamtam eh ba kin lah ban ïeit ban shakri ïa me ha ka jingim jong ki. Khamtam Kynrad ba ïeit, ai bor ai sor ïa ki nongtrei jong ka parish, ai ba ka parish jong ngi kan long ka parish kaba seisoh shibun ha ka jingim mynsiem. Naduh ki paid jong me Kynrad ba ïeit, isynei ïa ki bad synran ïa ki ba kin lah ban don ryngkat bad me ha ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Trai Jisu, sngewsngap ïa ki jingduwai jong ngi kane ka por, khapbrip ki khmat baroh. Pan na U Jisu, bun ban kiar shuwa ïa u slap ha kane ka lympung jingïaseng. Hamat ban slap sawdong, ngi donkam ïa u slap. Hynrei U Blei un isynei, un pynkiar lada u ibit bad u ïohi ka jingngeit jong phi iwei pa iwei. Pynskhem na ka jingngeit, pasiaw baroh ma ngi kiba don hangne da ki spah ngut, ko Blei isynei ïa ngi. Ap shuwa ïa u slap haduh da wai ka Mass. Duwai. Ka jingduwai jingngeit kaba phi pan na U Blei da lade kane ka por. Ban ki jingdonkam na ka bynta ïa lade, ki khun ki kti, ka ïing ka sem, bad ki jingdonkam ba shimet shimet jong phi. Tang 2 second, duwai da ka jingngeit, pan na U Blei. Bakhraw ba don bor shahshkor ïa ka jingduwai jong ka jingngeit kaba ngi na ngi kane ka por. Bad pyndap ïa ngi da ka bor jong U Mynsiem jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin ïa shong. ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ngi kyrpad ïa me ko Trai, ba katkum ka jingkular jong u Khun jong me, U Mynsiem Bakhuid un pynpaw kham shynna hangne ïa ka jingmaïa kaba lyndet jong kane ka jingkñia, bad un sngewsynei ban pynpaw ïa ka jingshisha baroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la pyndep pura ïa ka jingmaïa Paska, haba ha kane ka sngi me la ai ïa U Mynsiem Bakhuid halor kito kiba me la pynlong ki khun jong me. Da kaba pynïasoh ïa ki ha U Khun ba la kha marwei jong me, mynba la kha nyngkong ïa ka balang. Une u juh U Mynsiem u la ai ïa baroh ki jaitbynriew ïa ka jingtip ïa U Blei. Bad u la pyntylli ïa ki ktien Katholik jong ka pyrshah ha ka jingphla ïa kawei ka jingim. Namar kata, haba la dap miah na ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, katba ki ïa pynbna khlem sangeh. jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ki jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Pope Leo kpa bakhuid jong ngi, Victor Lyngdoh, bad Bernard Laloo ki bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïathiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Ko Trai, da ka jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsat ha ki sngi jong ngi, nang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ka jingngeit baskhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Da ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa U Blei, ha kane ka sngi Pentekost ba ma ngi iwei pa iwei ngi dap da U Mynsiem jong u, da ki khmat baphuh samrkhie ngi phai sha ka diang bad ka mon ban ïa ai khublei jingïeit iwei iwei pat markylliang. Ka jingsuk bad phi. Ha khmih u Jisu Khrist, u Khun langbrot beit lem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot ha kane ka sngi Pentekost sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan rung hapoh ïing jong nga, hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa kiar hi. Ngi ainguh, ngi aidem ha kane ka sngi kaba khraw, Kynrad ba ïeit. Ha kaba me la wan ha ki dohnud ki mynsiem ha ka jingim jong ngi ha kane ka sngi. Ka sngi kaba kyrpang ka jingai sngewbha jong me ïa U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem uban hikai, uban ïalam ïa ngi na dong sha dong na ka bynta ka burom ka jong me. Kynrad ba ïeit, ha kane ka por ngi duwai Kynrad, ngi don ha ki jaka bapher bapher, me la wan rung ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi ban ai jingkhlaiñ ïa ngi. Pynkhlaiñ ïa ngi Trai, namar kata ba ngin long kiba bit doh na ka bynta jong me. Man la ka sngi ka jingim jong ngi kan thrang ïa me, kan synñiang ïa me. Jisu ba ïeit, ha kane ka por nga nguh, nga dem, nga duwai Kynrad ba ïeit, ba men nang ïai pyndap, men nang ïai theh sei ïa U Mynsiem jong me halor jong ngi ki paid ki jong me. Ai ba U Mynsiem jong me, ki sap jong U Mynsiem jong me, ki soh jong U Mynsiem jong me kin kyrsoi ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Hangta Kynrad, ka hima jong me kan nang ïar, kaba la long jong me ka nongphuh ka nongphieng. Ki paid ki jong me ki nang dap da ka jingshephem ban shakri ïa me. Kynrad ba ïeit, kane ka por ngi la wan na jan bad na jngai, na ki ïing ki sem bapher bapher. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Kyrkhu ïa ki khun samla kynthei bad shynrang. Kyrkhu ïa ki hep ki barit ki jong ngi. Kyrkhu ïa i mei i pa kiba don hangne, kiba la noh ka rta, kiba la kham tymmen. Kynrad kyrkhu ïa ki. Pyndap ïa ki da ka jingkmen jong u Mynsiem jong me. Ai ba kane ka sngi kan long da shisha ka sngi kaba khraw ko Kynrad na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha me. Kynrad ba ïeit, sa shisien nga wan sha me, nga nguh, nga dem, nga duwai ha me. Pyndap ïa ki lyngdoh jong ngi, ki riewniam jong ngi Kynrad, da ka bor jong u Mynsiem jong me, ba ki sap ki phong, ki jingai, ki soh jong u Mynsiem jong me kin ïai synran halor jong ki uwei pa uwei Kynrad, ba kin lah ban sharai ka balang kaba khuid ka jong me, ba kin lah ban ïalam ïa u paid jong me. Ha me ko Jisu ba ïeit. Na ka bynta kane baroh to ngin ong lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi pynkhraw ïa me ko Jisu. Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me. Ngi sngewnguh ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi pyndon burom ïa me. Ngi ai nam ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ko Mynsiem Bakhuid. Ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me. Ngi ïaroh ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi pyndon burom ïa me. Pyndon burom ïa me. Ngi ai nam ïa me. Ngi ai nam ïa me. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga. Kyrkhu ïa U Trai. Kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga. Haleluia. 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 Ko Blei, me uba tei sbun ha ka balang jong me ka jingai na bneng. To ri kyndong ïa ka jingai ei kaba me la ai. Nang ba ka bor ka sor jong ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid, ïa kaba la tei sei ïa ka kan ïai sei sum. Bad ba kane ka jingbam mynsiem kan myntoi sha ka jingroi jong ka jingsiewspah bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Dem la ki khlieh ban pdiang ïa ka jingkyrkhu. To Blei U Kpa jong ki jingshai, mynta ka sngi u la mon ban pynshai ki jingmut jong ki synran da kaba tei sei ïa ki ïa u Mynsiem u Nongai Bun. Un pynkmen ïa phi da ka jingkyrkhu jong u, ba phin dap barabor ka jingai ei jong u juh u Mynsiem. To ka thylliej ding baphylla kaba la wan hiar halor ki synran kan sait phar ïa ki dohnud jong phi na baroh ki jingsniew, bad kan pynkhuid ïa ki da ka jingpsiah ïa ka jingshai jong ka. Bad to uta uba la mon ban pynïatylli ka ktien ka thylliej bapher ha ka jingphla ïa kawei ka jingngeit, un ai ïa phi ka jingïaineh kata kajuh ka jingngeit, bad un ai ba da kaba phi ngeit phin lah ban ïaid da ka jingkyrmen sha ka jingïohi shai kdar. Bad ka jingkyrkhu U Blei ba don bor baroh, baroh arngut ki lyngdoh ngi kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. To leit shuh, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei.